Nabenta ban lat jamdau ke jaj benriu ngiyui ban isaki ba uni utrai jongka farmasi jongka dika economic medical hall hang dia ukran bahe bat ukran ki kintin ki bom sultanat ba penjamdau ngi kum ke jaj benriu khamtam ukran hakmat jong kita ki longkmi jong ke jaj benriu ko jongi hoj ngi sutu ba ngiru ngi moong bagi persyak ngi kersan ni kita kajing penkeria ya ki nongsong madan hari balai hapan wan batai start lan ya hapan wan interfere da ubar jela lan ya tau menderi hang ni pok kari ke jongi bat ngi ngau ban ong ba ngi khot ngi wer hang ni ya ki paradok ki prasnam ki parari hang ni pok ke jat benriu ba ngi dai ban baik ngi dai ban boykot no sendon mardor ya kan ni ke farmasi ngi dai ban boykot khnang ba kajing le bahe jong kini ki bar jela kini ki menderi ki bawan hang ni pok nong ba selong kini melinsuk nang ni sakmat pada pidang kuat ban lekit jingtit nak ni napok farmasi kamut ba kata kani kajing kuat jongi penjam dawe lagi jongi kun gikti namar kata la rapi kuat ba kajat benriu kan yang resong kan im bat ba ki kun gikti jongi kenlat na kajing jam daw kini ban boykot no sdon ke farmasi namar kajing kran bahe bat kajing le bahe ke jongu bat pios ngau hi mene uang ba ngamting eno eno ngitep ba umting eno tang ba ngirung idon la kajong ka jubab ngidon la kajong ka kelaban jubab ya uni utrai jong ke farmasi bat dei lor katakan orim wan hang ni ban khot ban wer ya ki paradok prasnam ki longkmi ki longpa ba ngin penti kena ba ka jat beriu ko jongi kamde ka jat beriu ko bajam daw ban sakran bahe ha no wei sisgi wan le business wan yim kamai hang ni ngre wan kren bahe pat ha ka jing sisa dei ban ailat ya ka sorkar ban intervene lan ban pendap ya kani ka ka pakitumu ndai ba ubar jela wat ban wan batai start hang ni pok kari ke jongi de sasisen haswa pangan penkut kalong ba ngikwa ya ki paradok prasnam ba nang ni sakmat boykot mardor ya kani ka farmasi ngapte ba uni utrai sa IFIR ngat mengamting namar ngaklemle ka kam ka persneu henrei ngawan nang ni ban khot ban wer ya ki paradok prasnam lejong ki ba pediang ya kata ai kin pediang bat la ki bom pediang ru ai bat kin ya he ya san baru taun barjela unang wei sisi hang ni. Yes, I will stand here. You see what you can do. I am standing here. फोर्सफुली इधर हमारा कंपाउंड में बैठने मांगता है तू हाँ दादागिरी दिखाएगा जब मैं